Bor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabenta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka ba dunatam, but she's pa % ka Jingïakhluit. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Thep vote ha West Bengal but ha Tamil Nadu kala sedang mentara Sngi. Ha West Bengal barok kidan arspa kandai pesau teli ki konstituensi. Hendrai ha ka Thep vote ha ka benta ka baningkong kan Longshwa ha ki Shispa san pu artli ki konstituensi ki badon ha ki Khandriu teli ki district but ha kini ki Shispa san pu artli ki konstituensi ki don Laiklur Hendriu Paulak ngot ki Thep vote. Ka Thep vote ha ka benta ka baar kan long ha ka art pukandai teri uyayong araja punriu but ka Jingïakhluit ka vote kan long ha ka South teri ujemang araja punriu. Ha West Bengal kalami ka Jingïakhluit ha ka Sngi Thep vote mentara Sngi ha ka bau nong mikman ubala sha suspend na ka Seng Trinamool Congress but ubala thauru ya ka Seng Lajong ka Am Janata Unayan Party Humayun Kabir ulai Khluit bagi Pulit ha Murshidabad but ula keno bagi dekat ka TMC kila khanglen ti ya u ulo ong bau lalit benjungo ya ka jaka ka bala sha kawang bom menhenen ka Sngi henrei ki dekat jong ka TMC kila khanglen ti ya u Kalami ru ka Jingïakhluit namar baula keno ba kadan ka jingsha thombo jong kinong Thep vote hakikat tu kat ni ki jaka. Ka election commission kala pan kai phot iki officer halo kani ka jingkeno ba kidan bun ngut ki brio ki bamyo ban Thep ya ka vote namar ba kadan ka Jingapin i board jing kat tu kat ni ki kinhun. Kinong Thep vote ha domkal kila keno bala berngem iki ba kitang shlet Thep vote kin sha sho. Ha ka Shnau Raipur pan ha domkal konstituensi la keno ba kidan ki brio ki bara ya ki suloi bar ki baya swat ha ka te ka Shnong bar ki la keno ba ha ka pol minister Amdon Pulit bar Amdon bor pahara ha ka te ka Shnong.
सरकार को खिलाफ ये नहीं होना चाहिए। ये इलेक्शन कमीशन को खिलाफ कर रहे हैं, इनको थाना से उठा के लाइन में अवरोध करना चाहिए। बड़ा ऑफिसर यहाँ थाना में डाल क्या करेंगे, बैठे रहेंगे। मेरे को जो हमने लगा वो इलेक्शन कमीशन का उनको चुनाव में भाग लेने का निरापत्ता देने का क्षेत्र है, इसीलिए मेरे को मार रहा है, मार रहा है, उनको बुलाया तो नहीं होना चाहिए। इलेक्शन कमीशन कार्रवाई करना we have ensured that no construction will be allowed. And hence, even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. Lakot ika snong nongi kwayo sngo bahan ika snong de lakot kalayat dikila pen sngo hina snong iki mat jongki ki if they keep apprehensions jongki ruki don hi convey bet yaki ka stan jong ka tourism department manginam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban penmi ki kam ki jam jong ki breu jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala ban wan kane kawai ka project bi ki don mentang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kan ungut ki bay yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kano ka commercial unit ka bawan hang ni ha kajalla kadon kata kendon ka ba 90% of non-managerial posts kan let shaki locals, 50% managerial posts ru kan let shaki local. Other than that, ka shulang tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namarba ka ka ba phi amnot ngiru hangni shuaban take up yung project day ban su thu bakla habang warra yaki investment habang warra yaki bakum kini ki project net yang nga opi ka ba khaddu ki jimtoy kan long yangi ki kon samla. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.